U Myntri ka tnat jngohkai pyrthei ka jylla Meghalaya u Bah Paul Lyngdoh ha ka 26 tarik u Naitung 2024 u la plie ïa ka Tap Room Micro Brewery ha Sohpurlong Makabe Road ha Polo. Ha ka jingdon lang u trai ka Tap Room, ki nongtrei bad kiwei kiwei. Kane ka micro brewery kaba la buh ha Tap Room kan pynmih ki lai tylli ki flavour ha ki jingdih kaban long ka jingdih kaba don ïa ka flavour tynrai ryngkat bad ka flavour kaban ïahap bad ka juk kaba mynta. Ha kaba la pyndonkam ïa ki mar bam kiba wanrah ïa kane ka jingdih kaba kham pher kaba lah ban pynmih ha ka jylla. Kane ka Tap Room kaba don ha Polo ka dei ka jaka shong pyngngad kaba lah ban ïoh ïa ki jingbam kiba bang da kaba pyndonkam ïa ki mar bam kiba mih hi na ka jylla kum kawei na ki lad ban kyntiew ïa ki nongrep ka jylla bad ban ai lad ïa ki nongshangkai pyrthei ba kin ïoh ïa ka lad ban bam ïa ki soh ki pai kiba mih na ka jylla kiba kham ñiar ban ïoh na kiwei pat ki jylla. Na ka liang u Myntri u la pynpaw ïa ka jingkmen ban ïoh ïa ka lad ban plie ïa kane ka micro brewery ha Polo.